Ka Supreme Court haka khat lai tarik rempang arja arpusan kalau hukum ban Pynduh no ya ka CMJ University ha Meghalaya da ka bapen scam ya ka rai jong Sorkar Jylla house nam arja khat saw ban khang ya ka ni ka jaka puli halor ka jingken no penyai bakla ka jingbom don ka bet garanti pat ka jing thmu thok ka bench ka bakantop yau Justice PS Narasimha badu Justice Sandeep Mehta kila pen scam ya ka hukum ka Jylla da ka baweng no e ka jing patha ka Meghalaya High Court house nam arja arpuwei na ka benta ban bishar biang ya ka rai Kayeng bishar bah clear do kari ke Supreme Court kala syam ya kijing ai jingmut bala ai daw lat ke Jylla Meghalaya ubakum unong wan jingo ya ke skol ba ula ai jingmut ban weng no ya Chandra Mohan Jha CMJ kumu chancellor ban Pynduh no ya ke skol ba nalor ban weng no sendan ya ke kerdan PhD MPhil bat BEd ki bala ai klam daya kat kum ka an Ka Supreme Court kala kedau baka Meghalaya High Court kala bakla ban penpai biang yakani ka kam syakawai ka yeng bishar benya dak ba penpau baka hukum Pynduh jong ka Sorkar Jylla ka long halor ki jinglap bakongsan jong ki jing pen khen ain bajur dak ka university Ka hukum Pynduh house nam arjar khat saw ka bla penmi dak Sorkar Meghalaya kala kedau ya ki babon ki jing pen khen kentop ya ka jing thung be an yo chancellor ka jing bam ya hap ka pisa tingka ka jing bam la ban ai ka kai phot badon kam bar ka jing pen he khlam jing bet ya ki jaka puli ba shabar jong ka skol ba Kini ka hukum Pynduh no kala wan ra ru ka jing toket daki pulet Meghalaya persya ka skol ba ujha bat ki bahieng jong u ki bare ki nongkit khliet jong ka CMJ Foundation namar bakila thok daki hajar ngot ki samla puli da ka ba ai ki sernot degree thok ha ka jaka jong ka pisa Hadian kata ke Enforcement Directorate ED kala register ru ya ka mukadma bathok pisa kat kom ka jingpen bana bala penmi da ka Enforcement Directorate hau banai nai weng jong snam bala dam la kado kumba arpo hajar sanspa nyopo tali ki kerdan puli thok la ai da ka CMJ University hapreng usnam arjar sipo bat arjar khat lai bat ben rap ba ka jingyo nong baro na ki kamrunar la khenya du prapulai Pynksan ar klur na ki ne na lor ki mar ki mata ki basong dor prapo un riu klur Haba thin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya